te hakane kapor ka bamtang walam shapi skawai pat ka jing tukhana kata kadai shaphang kane ka ri Mexico kadi ka ri ka bahe bat ka bayar ba bat laong kane ka ri ka don hapo ka kontinen hapo ka North America bat hakane ka ri laong ba ki priu ki basyong ki basa hakane ka ri ki bun ba bat nakaleng ka perthei ki bun bah ki bawan ban sa ban syong shnong hakane ka ri Mexico bat ka jing man la ni ka jing long ka jong ka ni ka ri ka juya panya serium ha bat kinong Amerika bat ka ju panya serium ha bat kinong Spain namar kinong Spain bat kinong Amerika ki bun bah ki balai ki ban syong shnong hakane ka ri Mexico bat ka deru ka ri ka bal la khle khawlang al abanong bat day lingba kane ka benta baksa bun bah ka jingmi ki kam snew hakane ka ri Mexico bat la bananam ya ka ri Mexico ka ba klan bah hapadeng kita ki drug addicts lane ka jing jalai jong u drugs bat ka jing klan jong ki briu ki ba syong ki basa hakane ka ri Mexico bat om tangkata ka weipat ka benta ka bangan wan lam hakane ka por ka bamta ka de shaphang ka jing long jing man jong ki briu ki basa hakane ka ri Mexico ki judon ne kata ka mensim ya ka ban snow tenat bat hakane ka ri la penwan duru baki briu ki basyong ki basa hakane ka ri ki ju snow tenat ba ya ka ban pendon kami kini ki mas ki ban deng hapo ki kli ki jong ki bat ki dur khmat ki jong ki bat ki briu ki basyong ki basa hakane ka ri ki ju pendon kamru ya ka ban shnai la ka jong ka dur khmat ke jungki ban penwan dur bat kinu ki bot ki balong ki kartun ban penlong kum ki ksutru iki dur khmat ki jungki bat hakan kari laong baka deiru kari ka ba penanam ha iki kam ki bakrau shaphang ki kam snew shaphang ke jing lute shaphang ke jing penyap nadu ki snem ki ba menshwa bat hadukan ka por ka ba menta te hakan ka por ka ba menta ngamdon shibun ki bentai ke ban ya tai ke ban ya kren ke ri Mexico an reitang ki ki kentin ki bakhandiat khu belai shibun